Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka court admission nagbenta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Namar ka jingbret pathari jabok jaban ka hadu bagi skanyong kila rung shadu shiying shet ja jingki paj ba nong shong shnong ka dor ba shnong shangling kala khang no sendan ya ka jaka thenyon mentala lai sngi kanthi ka hadu bagla shem jing e iki shnong bat ki nong shong yo hasor nong po ban lej bret yo nyut bat iki jabok jaban halor kani ka jing e ka senjuk kirang ba shnong jong ki prashnong ka ba hap hapo ka paham rio circle bat ka dor ba shnong shangling kila hiar jurip ya ka jaka thenyon ha ka ba kilalap ya ka jingbret pathari ki jabok jaban ha ka jaka thenyon kat hadu bakla penmi ya ka jingsma yutung bat ka jingkharoi jugiskan ka balakta hadu kata-kata ya ka kot ka khia jong ki pat ba keren hi ba ong ba apok kitri charo dap tang ni u ma jong ba wan kumbalang hani kuni uni de erne es chat tu boy ba kapeleng te itu te haka caga juro ba da chat men mit men step yo ba bam da chat men sniro men mit yo ba bam kisin bala da thak caga juro dap lut uskan da thang tung ba tenut rehi ka tung lele ka chat da kha chat peleng chat ka kenya ujur basma tenut reba chat lang lut ke wan lut ke pojin temen mit batia ro bate dap lut ke hagini sudong kenjer egi kini ki ma yong ke bakha peleng gitu te tang chu chai men step tang pen ding phi kum tu te lang ke ru kum ki ngap kum tu long gi ni kong na kalian ka jonga kumusirman jong di pratli ki dor barsnong ni wan hang ne ban ai ya ka jing kersian halor ka senjam ka baga dor barsnong shangling ka sim ha ka bidi bat kane ka jaka thenyot mo ka jing sma jong kane ka jaka kane ka snong shangling la de ka wei ka ba pendu thia du dem yaki ka ba penlang a pisa yaki khamtam mentah ka porliur ka porslam ki ikat no ka jing jabo jong kane ka jaka mat pui hadu kan no uskan uboy ha kane ka jaka tina kalian ngajongi kum ka senjung iwan ban kersian pura ya kane ka sinjam ba ka dor barsnong kasim bat na kalian ngajongi ka senjuk ngiyeng rengkat bat ka dor barsnong ban persya ha ka baidei bat kane ka jingwan thenyut hangni hapo snong shangling namar ba ngisutu kabu jinge bat ngisutu ka wanra ya ka jingpang jing stom jong kinong snong namar ba kaler ka pami na kani ka jaka kalirung ha kitliwing mo ha ki kam rasyad ja jong kinong snong ki jongi ha kini ki snong din na kalian ka jongi kum ka senjung ni dawa ya ka sorkar ya ka ba kiladep ban pli ya kani ka jaka mo ban pengkhut ya kini kinyut lane ban penbha ya kini kinyut kum ha ba kemah ka plan ka jongki ka baki kiladon Henry Pause kata ka jingmut ka jongki kamsiam lapoi si hadukat kini gisngi na kalian ka dor barsnong kayasya na kalian ka senjuk kayasya ngidang ya keren ni na kapor bat ni kerpat ru ya ka department ka ba dipej iya kani ka Martin hang ni bakin sobha banle ino lem kumta ka senjuk wat ka dor barsnong hi kanyang persya bat kat bang impat urlong kani ka jing terang kani ka jing kwa lani kani ka jing dawa ka jongi kum ka senjuk ba ya kani ka jaka
nginang persya be nginu persya bakin wan banthe ye kinyut namar ba kan bu jing mo ya ka ko kia yang kinong suksinong kan bu jing ya ka imlang ka salang pi uskan boboy hadukan ne kane pi nging yang hang ne ngi hab bandaset ye ki kemut namar ba ka jig semua utung jong kene ka jaka kalong sebab palat te nakaliang ka jonga bat nakaliang ka senjuk hi barak koi ni bu ya ka jingkerpat ya ka sorkar bakade ban lek kham kloi ha ka bai de bat kane ka jakat hanyut ang kumba pilayatip hakine kisngi nakaliang ka dorbar snong ka jongi ngila pensangya ya ka jingwon the nyut hangne hapok snong ka jongi te hadu menta kasngi kala lais ngi kenti te day enda ka dorbar snong kala sim ya kane ka sinjam ban khang ban won the nyut te kala donru menin kasngi ban kaliang ki rang bat snong baper ki bahap hapok nong po taung kilawan ban kerpat yangi ka snong ban penlaj yaki ban ailat yaki bakin the nyut biang sa cisin dan rengi da kawai kasur bat kawai ka jengmut haringkat ka jingi trilang bat ka senjung ngi la sim ya karai bangin om penlaj dalile kat ba maki kim patla ban penurlong ya kita ki mat jing dawa ki jongi tengi ngila krensya yaki ba dalile ru na kaliang ga dorbar snong rengkat ka jingdon ka senjuk ngin om penlaj yaki ban won the nyut ka jingkeli ka ba ngi kum ka dorbar snong ngi kwa benbu sya ki bor ki badai pej lane ki ba peniat ki ba maintain ya kane ka solid waste management plan ba barok si kata syai pija na kaliang ka jungi ngila ut ngila nam la bun sin ya ki bor peniat henrei omdon ba patiau omdon ba sngap ya kata ka jingyam ka jinglenyar ya kata ka jingsosat ka bangi kinong sunong ngimat depan menin kesngi endang ila khang kisawan mi tingi bu kane ka jingkeli barok si kata bele pi amat la lane pi kelut pi miok sngew ya kata ka jing dawa ki jungi tang arsngi menin ngi khang kila wan ut wan yam ba ka sor nong po kan sesma utung ngimdon jaka berat teperkan mepi mengi hang ne da ki pos ne menta kai ka banja yangi kane ka jing the nyut pathar ka jungki ka penkhen ru ya ka anju ka NGT hagaju kepor kalong ka jinglek ben ya ka mei meriang dang haune usan terik mo ngitip bangi rakhe ya kata ka World Environment Day barok ka district barok ka wei kari ka rakhe henrei ladangi pech chane kamut ayu kata ka ba ngin rakhe ya kata ka World Environment Day kamdon jingmut kamut ka World Environment Day kan kin ya celebrate dang ki jaka ki balongsor ki jaka ki balan na kino kita ki jingsa tenyut pathar henrei kat ba chane pan kita ki ba celebrate ya ka World Environment Day ki penlong ka dustbin ki wan berat ane ki leben ya kami meriang ki leben ya ki sim kido ki leben ya ki merat ki merang kata gadai ka jingkeli ka bangi kum ka dorbar snong ibu. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs. This is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.